tin ka ba mut mano ujisu. Kumno ujisu ula kelalong ubriyu nagabinda jongi, kumno ujisu kelalong uble nagabinda jongi, kadelemba ka jimpensle jongumen siyam bakuin. Kadelemba ka jimpensle jongumen siyam bakuin. Minda kaneka jimpule ka gospel kayo bor tangi dak bala tohang ni. Kumno kini ki dak kila yo bor lemba umen siyam bakuin. Kaketin ha yanis bakuduang ha ka gospel jongu lindang ive dekot ive wang habas tangga perte kaketin kaladon badu bele kaketin kalalong ubele kaketin kaladon badu bele kaketin kalalong ubele nangda u yanis bakuduang kumno kaketin kala ay jingim kaketin kala ay jingim. Nang daw layay benram, kaketin kabalay jingim, kalongga jingshay jangga perte. Kumno upinyade ya kinebaro. Kabam mod ko himmen ko para, lada manga bat mapi, ngim treben pule bat puson ya kaketin utray, kadongga jingma yangi. Kaya ka jingma, ngin im haka jingdum. Ya kekelip mat ngi sange ban puson bat pelut por ban pule ya ketino trai ngi sange ban im bat habang ngi sange ban im kai ka bajia ngin du ya ka jingim ka baseizo bat pinban kai ka ban sajia ka jingdum kan stang ban bit yangi ka jingshai kan sange ban tingshai halor jongi pinban ka jingdum kan tap yangi kane kalong ka jimma ya ki ingasem bam treban puson ya kektino trai bam treban pule kektino trai bam le burom ya ka bible ha ka ingasem so to niem lese don bon ki babu ya ka bible sha kendong so to la dab da ka jimbo pumbung sudah bon ki ingasem ki bu ya ka bible ha ka takador namar pimjura bible light no kasngi badon jingya seng ing pin wat bible tingingim juken koridor hadu kata-kata ya ka ketino balai. Ngingya ban pule ya ka Bible. Ngis ngungya ha ka jingim jangi. Habang ngis ngungya ban pule ya ka Bible nginum yo jingim. Ladapi peit ya ka ketino balai siapang ka jingkordor jang ka ketino balai. Ladapi pule na ka kitab esakya nongya tolupa kabalinong lai piyoi ubalai ulawan hakama jongu Ezekiel badula terwa hau ya ka kotkli badu ubalai ula ang shim kane ka kotkli bad to bam bad hadin haba ula bata ya uban bam ula ang nanda kilay siya kipait ba bam shiwa ya ka kotkli